ba u wan u lah u ai da pisa ruh, hynrei u phi pat tang da ka jingïeit mynta. Ka jingkhublei kam nang lah shuh ban batai. Hadien kaba nga ka mynsiem nga, ngi ïeng nga na phi, ka jinglong nga hadien kata kata. Nga skhem nga ba ha kane ka por ba ngi pam ngi la em snam kata ka mynsiem kaba u nga. Ngi ban seh nga bym ha la dep ngi ban rem ha kata kawei kaba ka election. Dei da ka jingïoh jingïa ba ngi la thrang eh ngi bym kit na phi ki duk ki suk, kiba pli kiba jynjar kiba shipa kiba la nud kum ma nga. Hynrei phi la thrang snam ngi pa, thrang snam ngi bym kit snam. Te ngi ïa na ka jingtrei ngi pa. Hadien kano la ngi kum kata ka jingkynnoh ruh ba ngi ba long ngi ba beit. Te ai ba long ba beit. Ka jingkynnoh beit ïoh. Ïa ïa. Ngan ka jingtrei. Ngan ka jingmah ka tang ka spah. Ïoh trei. U nga la kynsaw ba nga. Ba trei phi ba kynnoh kyntan phi. Hynrei ha kata ka por kaba, ha kata ka por kaba canvass, ngi shah ka aiñ ban kren ma nga ban canvass nga. Hynrei te pynpaw ba kum phi kiba kyrshan na ngi pa ba na dei te ka sngi ba ai ba phai ngi sha phi ka jingkhublei kaba shi hajar ngi. To, khublei shibun eh na bynta phi da ai so nga ngi pa. Khublei shibun. Te ai khublei kane phi ki nongpynjop na ngi mama ma nga. Nga ka jingshisha shu ïalap shu canvass ka ïing ha ïing. Kren juda sha madan haba ka phai mai. Hynrei ha ka jingkynsaw la beiñ briew, la shaiñ briew kumba shaiñ thung tiap na ngi mama. Ha lyngkhat da ther. Te kane ïa kawang pra kane, haba kawang pra kane jop kane. Ha synsa. Te duwai lem ma phi ban lah in trei na ka bynta ka raid ma i ba ngi ïa biang ka jingïohnong na ding wei put, ngi sa trun put, ngi la kor put kumba long mynshuwa. Kiwei ki nongpynbeit mynmiet lei ïa ka khubor kaba u nga la ong la rem beit. Tang ba to U Blei ïoh ji ïoh. Nga shu ong beit tang kawei lada U Blei ji ïoh ba kwah biang u long ka hat da ai bor na ngi. Sa pynjop. Te U Blei la pynjop. Te wat u teng kita jingpynteng baroh thiah suk noh pyndah sa jingeh. Khamtam eh ïa ki leader na ki shnong bapher bapher. Ba la ïalah phi ban trei shitom ban wallam ne pa shaduh ka jingjop. Te ai khublei nga ruh na i Oin Kaiding ngi ba la pynkhreh pynkhrum na ka bynta ka jingrwai bad kumjuh ruh na i Oin Hila i ba la ïarap ha kaba ïadei bad ki kot ki sla bad ki poster bad kiwei kiwei kum ki lama na ka bynta ban pynïaid beit ïa ki ha kaba ïadei bad kane ka election sordar. Te ai khublei ruh ïa baroh kito ki nongkyrshan da ka mynsiem kaba khia. Ai khublei ba ïa ïoh phi ka met kaba koit kaba khia kaba shait kaba khlaiñ. Ka ïoh jing ba dap phi da ka jingkmen bad ka jingsuk ha ka mynsiem phi. Haba ngi pa poi sha ka liang ka jingjop katno ka jinglong ka mynsiem. Te kyrmen beit nga ba ngi pa kumba u thmu u trei na ka bynta kaba bha na ka bynta jong phi. Ba U Blei un ïai don ryngkat hangta bad ba U Blei un plie u lad tang ki ngi lah ngi ban trei katkum kata kaba u thmu u trei. Te lada ngi lah ngi ka dei ka jingkyrkhu na phi ki paidbah nongshong shnong kiba hap hapoh ka raid ha ki shnong kiba pher bapher. Te khublei ngi lah ngi ban trei pynpaw na phi ba ïa em biang ka met kaba koit kaba khia, to U Blei un kyrkhu kyrdoh na phi. Te ngi ïa kwah ngi ban ong ba ngi dih shuwa phi ki sha ki dot katba ïa em sdei na ka liang ma ngi hana. Te nangta sdang ngi shu da ka jingïaid sha kiwei kiwei pat ki shnong. Te ngi ïa da kaba ngi dei ban pynkulmar, ngi dei ban hala, ngi dei ban ïashoh, hynrei ngi ïa dei da kata ka burom ka akor. Te tang kane ki bok nga, khublei, khublei, khublei. Pynkyrshan na ka kli. Ïa ka kli, kan ïa i khon i ktien ïa i khun. Ïa trei trei jubor i bong. Ïoh, ïoh ka thien, na ka thien ka khip pynjam i. Kaba la son dih noh, kaba la poi ha thied rymdang thied snam, ka bong kiwei na kiwei. Kynmaw, na dei kane ka sngi trei lang noh beit ïa u dei long ka, long beit kumba shi kato. Bangla bong pule. Ka hat Khasi mi, ka jingïadei hi pa uta ba ïadei, yn ka them la lah bong lai. Khublei shibun na phi, tang khyndiat ai ka pa jang. Khublei na mung na bakan, ïa president na kana bong ïa sa ïa khlaiñ bad madrat. Kumjuh ki ïing ki sem, kumjuh ki shnong ki thaw. Hana, hana wa ñiai lane. Ba shira i, ngi long lang mi kajuh. Ma, khublei shibun. Te ïa nga hangne, mong ka sha, na dei ka sha na ngi ba kan trei tang sang. Te ha ka jong ïatrei, ko beit ko hum ba, trei bor ba, mait bad mynsiem ngi ba kan trei tang sang. Te na ho lai ngan ne ba shu tam ma tam rau. Hap te hum mong sui khleh ma sui khleh. Hynrei long wa ba 55 vote mo. Ai khublei na phi ki samla. Ai khublei khamtam na ki basien kiba la noh sniang na ka kti kamon ka kti kadiang ka jong ma phi. Sngap ban bynta ka jong pynshai pynurti. Ma nga uba kham bait na phi uba kham sian. Te ai khublei nga ruh na ngi mum, ngi trai kpa. Bad na phi baroh ki paidbah. Hau jong sa. To, shuwa bang mih ne ne. Long, ba ong teng na o ex rangbah jong ka shnong Nongthymmai. Te kyrpad nga ba ïa ïaid ba ïeng ngi dei bang ong rang kawang ne ai na kiwei pat kiba shah rem ha kane ka por. Hynrei shu ïa kyrkhu hok, shu ïa risa hok. Wat ïa pynthut na kiwei pat, hynrei ïa ïaid la la ka lynti, u ki ïaid la la ka lynti. Khublei, khublei shibun.